Ini ka nok pai jong ka sngi ka bangi yok bangi don lang hakane ka por nam ta kane ka program ka ba lengkot jong kane ka sngi kane ka sngi ka ba ngirakhe ya ka lengkhu sngi kha jong i Reverend JJM Nikolsroy i Reverend JJM Nikolsroy la kha man ta ka sngi khat atrik 9 June haka snem ka kandai spa khat praspa prapo sao de hakane ka nok pai jong ka sngi ngidon hang ni pastor rangba jong ka balang pastor Esimor ngidon ru i pastor bi po skap i pastor ba i jongi hagane ka por bat kumju ru ya i ba David belong i pastor mo hilong pastor i pastor mo Marwen David Marwen belong ru no hikai jong ka NBC te so rangkam te kane ka nok pai jong ka sngi na ka liang jongi ni sngo komen hadu kata-kata panedon lang ru kini ki rangba na ding pasok mo ki rukhmat jong ka balang hagane ka por bat na kaliang jong ka committee ru ngidon hang ni ba hoji belong i secretary jong ka JJM Nikolsroy Memorial Committee te hagane ka por ngidon ini program iba lengkot hamtam hagane ka sngi ka ba kerpang ka sngi kha jong i ba joy ka bangi na kaliang jong ka komiti bat kumju ro na kaliang jong ka balang ngidon ini program iba lengkot hakane ka por te hakane ka nok pai jong ka sngi ningkong ngap diang sumha ya phi baro ka por diang phi te ka jing te ka jing kemen ngap diang ro phi wei haka kerteng ba thiang tam ka jong tribe onop ni jing Jesus Christ bat na kaliang jong ka komiti hadin bangiliyo ban kren bat i pastor bi po ngap hadin mangilai penbej banyawan bandon kani ke jing duai ka bekerpang kani ke sngi ngaliang jong komiti mangabi secretary ngilai pelaj ka por ke jongi bandon bata bat phi de sko komen khamtam ngaliang jong ka balang ba phi ken mau bar ngakermen skam hi ba kani ka por ka bangin yo menta wala ka long ka por ka balengkot ru andre kan long ka bansa jing ken mau khamtam namata syakri jong blai iba joy de hakane ka por nakaliang jongangan kerpat ningkong hagani ka por ya i Reverend Esimor banbu haki jing duai lani shwa banbu jing duai ru ban ai jing kren kat tu kat ne ban hadin katangin sayo ru ka jing kren nei pastor jongi pastor po ngap ai ka jing kren deng jongi hagani ka por dengan kerpat ningkong i pastor Esimor ban ai ya ke jingkren na kaliang ke jong pastor bat kumju ru ban bu ban pen kertang ya ke ka por ha ke jing duai ngi aingo shikada yaublay bangilayo ban wanlang ban dagas ngi hagani ke jaka hakmat jong unu station ubala penyeng ban ken mau je ba joy habangi wan hang ningi ken mau ya ka jingim ka jong unu rangba ka walolong ka jing kerku ya gari ba ya ka judge ban reu bat ha ka jingim ka ba ma i laim bat ka jingno seniang jong i ha ka imlang salang mangi kum ki khasi khamtam khasi ba jaintia ngi perto ya ka ai ka bailale mentan ngadang yo banyak kan katu kan ne por bariwa echa shooting ban reflect kandiat halor ka jing im bat ka jing trai ka ba uneu shakri jong trai ula ai ka riba ka jaj ben reu idang i ong kum ne lada iba joy im sim la ai ke jing sekri ye ke riba ye ke jaj ben reu ngim tip mentangin don hang no te ke ai ke baila le ling ba ki ki house nem man bai dang don hagane ke perthai mangi kum ke jaj ben reu ngi enjoy ya ke ai ke ba mi ilale na ke benta jongi bat ngangai scam
baya ke ke balale ka pateng hadin kan yai bot ban pen klan shu ya ka bakat baka perthai ka dang sa kari baka jaj men jongi ro kan nang yai sa tingi aingu sikar yo blay ya ke jingim ka jongi Reverend JJM Nichols Roy ibalong breu bau bleu la pendan kam kawai ka theology ka bai ba joy I Ukraine yong hanga ngam I bakadan ke jing affair hapadeng ka secular but ka spiritual yo Kristan namar habangi trei ya kawai pat ka kam ka bamdei ka kam jong ka balang hingi trei ka kam ko jong oblei kum ki Kristan I ai ka jing syakri de ka babod ya ka nuksa ka bahatam ka bau Jesus Christ ula ai ngalawan banyo ya ka jing syakri nrai ban ai ya ka jing syakri ban ngangit skam bagan ka mensim ka bakum gane kan yai rung haki nong ya lam jongi haki pateng ki ban sawan pat ai baka ai ka bai ba joy ilasdang kan yai pen kan mau yang ina koi ka por sa koi pat nang pen bahasa khman khnang bangila ban snowtho ya ka jing kordor ban ya ka sacrifice ka ba mai ilai na ka benta kari ka jongi kublai shibone Kublai pastor nam ta kini ki kentin ki ba pela pen snow deng jongi ta kerpat ya phi ru mo bangin sedang ya kini ka program ru subuh ki jing duai ba hadin ni pastor pos ngap adin sepenwai sibet haka bakut jong kini program bangin yo ru ki jing keren na I te pastor subuh ki jing duai kam tam nam ta kini ka por tanginya duai ublei bot kupa jongi bahapeneng ngi aingo yeme sa sisen pan hagane ka pota namar malapenla yangi kumne bangin yawan lang hagane ka jaka haka bala penyeng yaune umat stesu sa jingkan mau yau syakri ujongme ubame mela ibit ban khot no shalade hagasnam khat khandai spa san pokondai ngiaingo yame namar habangi yeng hakmat jong new stesu bakum no mela pendan kam yalau jong usyakri ujongme ban ai ka jing syakri ya ka ri bat ya ka jaj ban reu bat kumjo ya ka kam ka jongme ka ba mela sedang lingba jong I ilalong ubreu ubawat ya ka khmat ka jongme bat wat ya ka jing start ka baname bat hakapor ka ba biang tam ka ba kat kum ka por ka ba kenja blai ka jongme mela ai ya ka jing ai ka ba krau ha ka jing im ka jongune usyakri ujongme bat mangi kum ka jaj benreu ngiyo ban lekmen halor kan ka jing ai ka ba krau ka ba mela ai ling ba unu usyakri ujongme ngi aingo yame namar ka jing im ka jong I ilong ubreu ubawat ya ka mon ka jongme ban skotho ya ka jing alam ka bastat ka jongme bat ban le da ka bor baro ya ka ba mela ai wat ban paru ya la ka jong ka jing im ban ngi aingo ya me atrai ba kum kini ki breu mela sai na ka ri ka jongi ki balalong ka jingker ku om tangi ka jaj ben reu khasi jain tiap nar jongi andrai ka balalong ka jingker ku ya kari hibaro ka wei but haman ki khep ki ba me mela ya lami I ai ka burom ya me namar ka jing start baro ka wan na me but ngidua ya try kenran ba hakini kisngi ki ba hadin ka jinglek no ka jong new sakri jong me ngiyo ibaga ri baga jaj ben reu ka yai telun na kawai ka porsha kawai pat banga duai ba menang yai sei ki breu ki sakri ki jong me ki banwat ya ka khmat ka jong me ki banwat ya ka jingalam ka jong me ki banbo ya la ka jong ka jingshania ha ka jing penyat ka bestat ka jong me khnang bangi kum ka ri ka jaj ben reu ngin yo ban sakri lai lo jame kat be menang ibet ban pensa yangi
hagane ke perthai ngiwan menta ke sengi hang ni ban rakhe ban celebrate ya ke ni ke singkha ke jong une urang ba atrai kenran ngiai ngo ya me bamelawan lami isegane ke perthai ban ngai scam ke jing syakri ka ba ila a ye ke ribat ke jat penreu kalong ilala ban pendep ye ke jing thmu ke babam jukot ka jong me ban ngai scam atrai kenran banang ni syakmat da ka wei ka men sui ke jing ye ke jing ye long ka wei ngin syakri ye me kum ka ribat ke jat penreu hangno ba me bo yang ia atrai ngin long ka jing kerku ya ki wei pat ki para mensem ki ba kodor kerku ye kan ke por ka ba khandiat jong ka jing ye kendo lang jong i hang ni ai bagi jing kerku blai jong me kin ya islai ba kindam ha ka jing im ka ba man la gasngi ni pani kini baro ha ka kerteng ka jong u Jesus Christ walong nong panim baru try jong i amen Amen. Amen. Kene ko por ko boleh sebut pastor tak jing doai ko pi pila. Bu hab deng jongi bat ngin yo menta ban bu yakini ki mo ki next sentiu. Naga menta ka jing buram ka jongi ye ba joy kene ko por ban ngan kerpat neng kong selam sini. Ngan kerpat neng kong naga liang jong ka komiti mo iba HS shooting ba in shim yaw nu sentiu ban bu naga liang komiti JJM ni Khonsroy Memorial Committee iba hoji sungha ban shim yaw nu sentiu we nang tei sungha ban wan ban bu hang ne hadin nang ta pade gerpat si pastor Esimor bat i pastor Posngam bat kumju i pastor Marwen bat kumju ro kini ki rangba naka balang na ding posok bangin shim iwe hadin iwe bangin yo ban bu kum kadak mo kajing sa jing kan mau nam tang ni kesngi ke jong i kesngi kha ke jong iba joy te ha ke por ngan kerpat iwe hadin iwe in yo ban shim mo ban bu yaw nu sentiu sa jing kan mau ba hoji ta ta buat anak deng tu ham he ne pastor deh biang mau deng ne long he long ne ta ingin buat long ne mau buat tu mau deh ta ta penyang na ini ni nak por lo nanti yes biang ayo lo ne bro buat on fish nan tai ha si tê đó buat lang nak fish tu ai ne buat lang si ne ai pi ha này ta biển đây te to nakaliang ke jongang apen pau ke jing ai kubli pi barok ki balai simenta kam tam manbu eu sentiu sa jing kan mau hagan ke sngi yang ngilang barok kubli sibut obleu neker khu yang ngilang hagan ke por te klem depen slim show hagan ke por program ke belengkot nginyo no ke jingkren na i pastor on kren pastor ma deh i pastor Marwen sikitin Argentin to pastor te hadin da de pastor
Kren Pastor Marwen hadin nang tu pade in sekreni ba hoji nak liang jong komiti sekitin agatin bat hadin kata nginyo ka jingkren nai pastor pos ngap jongi ba in pelaj ru in bu ke jing duai bat kumjon pelaj ke jing kerku duai hadin Kong nga ai ngui ublei ba ula pli ne kalat bangin ya kenduk lang ha kanika jingken mau jong ka birth anniversary jong late Reverend JJM Nichols-Roy. Ai kublei ru ikia memorial committee kabla penyaj ene program bading ilang baro kamtam ki pastorang ba ne Kliman. Te kanungi ai ngui ublei ba ublei ulasei ba joy hakapor ba ka rib ka jaj ben riu jongi ka don kam ki nong yalam ki bakken sai ki jinghi kai ki jongi bat ka nong rim ki principle jongi lalong sha ki jingker khu pateng la pateng hadu ene Kliman ka bangyai pertu ki kam ki jing trei bat ya ka service ka jongi ha ka imlang salang ha ka ri ki jaj ben riu ha ka bai dei ki kam ki jam ha ublei bat kum juru ha ka balang te ne klimat ngamdon e banganang keren penjerong namar hakani program global lingkon te ai khublei se sin pat ka Reverend JJM Nichols-Roy Memorial Committee kabla penyai ne ka program ka balingkon khublei shibut ba hoji ai ambut angan tới ba rừng sớm vừa lòng Salman trong cái này cả committee trong ý nomor committee thì pastor Esimor by pastor Pasngap by pastor Marwen but ini diperlok ke bayawan lang nanti ting ai kublai pi ha kateng yang try jungi which is kini kesengi kalong kesengi kebangi kan mau kan mau buram kumlah kerani pastor kini kedai ka sengi kha ka bachis pa sau po ar dong Reverend JJM Nichols-Roy ba kajai benriu kalapen mi kerpang yu bat kajing mi jong uniu rangba kalalong kajing kerku ya kajai benriu om tang ja beriu jongi wat ya kenot isu namar ba kajing la jong i ban penrung ya ke six schedule constitution kalong jimentoy ya ke Mizoram toy ya ka Manipur ke jimentoy ya ka Assam bat kam tam yangi ye kum ha ni ke sngi ngi ken mau ba kadai ke sngi ke ba kraw tam kum ke jat ben riu ke bangi dai ban ken mau teng teng kum yom niu rat ba jong jai ben riu i kum ba ngi la thaban klet yu ya ka jing no sinyang ke bau la no ba umdan meno bala ban no sinyang kum ba no ni orang ba tinggal ya keren bai pastor mena ngila ya persyang na kaliang ka government na kaliang state government ginong ikma persyang ban penrung yak tien kasi tenrei mla ban penrung hadu menta tenrei kabasngol pla pasngol ngo iba joy bangi khol i Reverend Nichols-Roy i penrung sendon da ka constitution ya ka six schedule ha ka constitution jongri India kata kalong ke bapla marwei iyeng ila ti kata kalong kum ngejat ben riu ngis ngoba ngi saram sibun yang niu riurang ba ti nganam kren ting te gani singi kalong kasi batla ka beneng kalong kum ni reki ai kai la ngi te rajyo poru ngasngoban ai kublei ya i Director jongga Art and Culture da Department di Kong Dorin Kamilia Langwa iba da kemensim jong ka jingsok men bakum ga Memorial Committee ngin pendon borom ni orang ba bat iru da kemensim ba kemen bat ila par ban pengkoj ban le kene bat ngi kmilti ba ke jingdon jong i Kong Dorin Kamilia
ke agriculture department kenang penbah syuk kenang pen yar syuk ya ka jinglong ya ka culture ya ka jing long jong i kum gi khasi banging skamba kani ke jing don jong i hang te ru le se kan yarap syuk yang i kum komiti banginang la ya ka banang kampen bha ya ke jing Sekri jongi hak jinge dai bar Reverend J.M. Nicholas Roy nang ni sakmat. Te nang ini tien suman ai kublei sai sien baro ki balai apply por ha kene ka por kumta blei nam ta brom jong. Haji te shwa in kren ni pastor king sang idon ki rangba mo na kabalang ding pastor. Yo iwe na phi tin ai jingkren balengkot. Mo kan ha try bangini yo bentalang. Bubuk ni okey. Bubuk ni okey. Biang tu. Dakal yang cong ngabat congi kabalang na di paso. Anong karen susedin kan kamat kayeng bay halor kan ignorim. Ya iba coy ngicu perto. Ya kan igasngi jong i man kas nembat kum juru di pempaw ha kan igasngi ay kwelang ya baro ki sekri tra. Na kren sa kapang bang ayo sngo kam sim jong ngabal ayo hiki kai. Na ba kren na marong kaning. Wong ba joy no patamai ya kari kasi jongi kamut sri sudil baar ya ka balang jong blem dei no seng balang no patamai kadon ka kentin ba pol kuren dia balang nong korin ka balang blei halor kan ignorim ba joy yeng pan pot juga turoi suka percaya ka balang ka ya mata dak spasnem tena kali jonga pau sung idon hak chat cuk ji kai jongi yang kat ba ka tin blei ai kublei pi pastor pada ngilang baru oblem kur khusus nang ni ngirwai oblem penmi kira kau nak balang ban kit igri ba ka cai mriu bat kham tam ban rikentang ya ka balang bade ka met ki chung trai to blei jong jong so kur khu nam ta ko brom tu amen Amen. Ta. Boleh sebut kerepat i pastor ban kren ban ai ke jing kren bat kum ju ru ban duai sesisen ban pelaj ro da kejing kerku penuai hadin bapi la kren te shwabi pastor in kren kan kepor dengan namai kublai shu shibet try nakaliang jongi kum ke komiti sesisen ngi penpau ya kejing kemen ke bakrau bat kum ju ro kejing ai kublai i pastor ang ba jongi i pastor esimur bela ai kejing duai sedang bat kum ju ro kejing kren nakaliang job hi pastor kublai sibun bat kum ju ro pastor marwen kublai sibun pastor ba hoji bat kini kirang ba nakabalang na di pastor kublai un kerkulang yangi bat hagane kapor ngan kerpat i pastor pe jongi pastor pos ngam ban kren siketin aketin nakaliang jong pi bat kum ju ro ban bu kijing duai ban pelaj ro da kijing kerku penuai ya ngu yu blei hagane ga sngi bakalong kerpang sekadi bat kata gajing kerpang juga kalong ba house name arpusan kadai kaju karukam lapan ki mensim jonga ban one page namar ngabana bala depchna ya une u station umat sa jengkan mai ba joy na yok sngew ga khubor ba ong bala chnai u men swahang thi po them bat ngalai gi dak pu men chem snem bat hagane ke komiti ke batmai lawan rapat yu hang ni nga perkhat nga yewer tang pastor marwen bangin yawan hang ni bat ngamut bat gini rang ba andim beso te kadau kalong ba men chem snem ba bang yawan ki keli unong apkit pi mano pi nangno tat hadu bang yatu i bang deu te sa phone sa office ke sa pelaj bingin wan te ke ba plus ka dia mencem snem arpo orpusan hadin ngiladep ya kren mangi kato kan nebat ngilad duai ke komiti Brockway ka JJ Mdekolsroy Memorial Committee
ki wan poi hamar bangong amen ngayo i ki kroi ki share hang le Deh. ki breu ki mga i thop ha kapan kemen kemen sim jonga mencam snem bat ka bamentau snem arpor punreu kadega jui bona mesim jonga ngong man ya weri e pastor marweng bangin ya wan hang ne te ka phla ka long ba kawan jim perkat hanga kumnong in lek klimpan permission tengah phone ya ba ransom kum chairman jong kana komiti bari ba hoji kum secretary jong ne komiti kum ta ki pen pau ya ga jing sngo kmen ya ga ta ga jing tmu bat ki shim ya ga jiget kle ban ong tongin pan himangi ya ga permission tengah sngo kmen sekadi na kum ta ga komiti ba pidon ya ga jo ga mansim ga bengi don ban kan mau it ya ga ne ga sngi ka ba kraw jong usakri jong try I ba joy bengi khot I ha ka jing dap ju I nreu pu nyos nam nadu be klat hot ka sngi kha ju I ko male tu I ba hoji bat ngilatip hi ka dap menta chispa sau pu ar snem nadu bala kha ye I ten roi nreu pu nyos nam nadu be la klat ngai ba joy ngayo I ha snem ga ba khaddu snem khandai pasan pu khandai swabin klat hau benai February I wan so menting na don nyau snem I pa yalam jing sang nga bat I pen itu nga ban ong I te I ba joy ba song hatrai jong kemit ngayo I breu ba jrong breu ba he kamet bat breu ba I kodor sibone ka manjong I bat kataga de ju I jonga ka sa jingken mau penban haga sitri jong nombar katandai sepatan pendai yela yo tia no hau trai te ngi aingo u bleh haga nega sngi yo ban wan hang ni tangkum ka dak ka jing sngo buram ya uneu longpa kari ke jai benreu long pa jong ka balang haka bingi wan ban bo ya kini ki sentiu kum ka dak ka jing buram bat ka jing sengau it ki sentiu ke bangi jubo haba klat no ki bi beton jongi ki pen iru yangi ya ka dak ba we pu we ubreu ngilong tangkum ki sentiu plang ka tin ublek ong ngilong tangkum sentiu plang kini ke ban sadu ke ban sadam no wat ya ke jingim jongi ke breuru kalong kumta tingi aingo yu ble nam tau sakri jong try ba joy bengi khodi nilabo ya ki denjat ki maunong rim ki bakari berkajat ben reuru ngi haban perto bat ka balang ru komjo yel ai gi hikai ka bengi nam kelet shu bangi kapateng menta ye don kamban bot ya kita gi denjat bakine gelong kpa jala hikai bat kari gi dai bin riu hero bat nginang ye duai la da longgamon jong blei bau blei un sei bat mai la longonuk sa sekadi la de don hi gi briu gi bau blei u khot wat le ke la long pastoru ken mi shaga de ka kam jong ka san pertai bante gari ke jai ben reu bat ngidon ga jinge de na marba u de sakri jong blai habai kren hadu ki bor bahalor jong kari India ki pdiang kumbalapan pau ba hoji menta de me I bala penrong ya ka constitution hakari India hi ba ya ka ni ka jing penrong jo I kalalong ka nongrem ba bangin sakri u blai ha jing lailo klem don kono kaban yele persya damanu manu kerpang ya ka district council kabame ila thung ila sei ila penmi ila pelong ya ka ku makalong menta ni don kam menta setang gibriu ke ban yada ke ban sumar ya ki denjat bau sakri jong trai ulabu kenang baka pateng gadai menriu jungi kanom do no lano lanuru lada ki bab
kilada kinong mi khmat jungi ki bapet ya ka district council kim long ki briu ki batip bat ki buram yo blay kala bandu kani kajing bo nong rim usakri jong try rengi kum ki pailang jong ki bangai hi baro kari ka jai ben riu nginang yai duai bakin me ki briu kinong mi khmat ki balong kinong yada ban yadai ka jai ben riu hi jong i baro ko wen marla da kam don ka jai ben riu ka balang ru nyila ban ong kanom don da ka jing don ka jai ben riu ban scam ha kanong rim ka hok kalenti ka jing khoj kum ta ka jai ben riu kan long ka jai ben riu ka ba im to blen kar ku ya kini kentin sai sitin ngai ku ble ker pang ya ka committee jong ka JJM Nichols Roy Memorial Committee ki bala sngew khia ya ka ban don lang ha ga sni kumba ngila bo ka sini ya ki ba maki kin long ki non yalam namar ki day ki briu ki ba ka day hok ban long ki non yalam ai ko ble pi sai sitin pat baro khoi blen kar khu pi lambar ka committee ka ba phi don te kan bha sibon ba phin nang yai pen bhai ka ne ka committee shu nang ba kan la ben le ke ba kham kraw shu nang ni sakmat to blen kar khu ge ne ken ten ke ba khndet nagam ta ka boram jo u ngini duai blai pa jungi u ba beneng yeng hakmat jome bat hakmat une u mau mot stesu bala bo jingkan mau yau sakri jome i Reverend JJM Nichols Roy ngai ngo ime tribe amela sei yau sakri jome komengele kran baro bat ngi dwai ru bala da longamon jome bat ngi don ge jinget kadega mon jome ba menang sei ki briu ki bat don ge jing ichisa ya ka ri ki dai ben riu rengkat ba ka jinglong jingim ka ba hak ka ba khoi ka ba mame ab le me pdiang ya ka jing le jongki la ka long ka ba rel la ne ka ba kraw namar komengi ken mau yaki kon Israel wat ki ba mame me le yete jutang bat ki Henry habakila sting yala ka jong ka jing kongo ya ka hukum jong me ino yaki bat me salan shop yaki bat me pensa praru yaki keleng pensa prat ru yaki keleng Henry ya habaki pai shame ya ka ban pai khmat ban kalak bamut ban IT par shame me pdiang yaki namar ke long ki breu ke bala karku able kendrat hagane ka por ngi yeng hasnda jong ne umat penlong yang ia try ki breu ki ban don kata ka jinglong jingim baken jam sim ka ba ma memes ngau bha namar la dangim im ka jingim ka ba ma memes ngau bha ke ka bingile baro kala ban pulom no ngi dwai na gamta ka ne ka por ngi dwai na gamta ka ne ka committee ka ba penyat ya ki bakom gini ki program kanang crown na goi ka por sa goi ka por da ka jing ai board jong me able halor jungki alayos ngeu ngalatip katto kanni ya ka jing jong kane ka jaka hang neru ya rap ya kane ka committee bakin la ban penbiang susu ya ka kumbaka day ban long mamehi man buh ka donut jong ki badon ka bor halor ya ka ban penyal ya ki kam nang bakane ka pateng kan ne hangi jeunom lajunam kerkulang ingi baro mentahang ni habangin mi nang ni mi da ka jinkman bat ngi mi da ka jing sngeu pediang ya ke jingker ku na me ablai bat ka ba menang ya pendap hangi ya ke jingker ku ba bam jukut jome do pediang ablai ne ke jing duai jungi haga ba wai no to ai ba ke jing ai ke jung Jesus Christ ba try jing e ublai pa lembak jing slow man sem ba ko ai ba ke lahi we ublai kin lorn kal lambat ngi hangne lorn kal lambat ka committee barok we lorn kal lambat ka ri ke dai ben riu jungi lambat ki pararungaj baro hangne bat kelang saudang ka pertai menta bat sudki bom jukut amen Amen. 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 Ta. Ni sendur tu. Ta. Sendur lang yang nak kham tu, yang kham hajan. Tu. Ta. Biang ni.